him don juti him ray don ki bayam don wat ki kyat panyai phi ut bayam don basanga pya phi him ray don ki bayam don surur ban krin ka jingim jong phi ka he palat hin rai don ki badang ya le tang bandang im min ta kasgi katno ki jingkir khu jisu lai ha phi katno ki jing bha phi o himan kasgi hin rai phi dang phai perthei batki jingsu ko jangka hindre udang khot ya phi one pai udang khot ya phi one pai kampher katno jangai phi la phet ujisu udang khot ya phi ban one pai phi ud ba phi pai ba met hindre don ki barah ya kamet ka ba pangjong ki ban leitre Phiut ba ka ing jong phi karit hin ray don ki bayam don wat kat num ban rie kitya haslap phiut ba phi pang hin ray don ki ba tia haka jing pang kan ser min ta kamiet kidang nyiu ya ki jing ring min sim ba khadu kidang duai ya utrai ki kwah ba kindala pindon kambhaya ka koit ka khia jong ki bad wat hap deng kine baro utrai jongi simla simno ya ki jingkir khu jong una phi wat haba phi phet nau udanga ya phi sa ka wei pat kasni phi le po phi bakla phi klet yau hin rayu yam simla klet ya phi te ayu kabadang pinsange ya phi minta banwan phai shauta ubayet ya phi wan phai uma pya phiam ulayo sungeu ya Pikin mau da ka jingong jong utrai ula pindam ya ki pop jong pi une ude yu jisu une ude yu trai jan thai